Kajing syak tak ti ko wei kolong kami wei berjala haum sning ha kambit si baar kelap ki bitar pok i pai ba naduk ki nong yalam senong ki samla ba kunjuk sambalang kat kom wujie thu te kolong kami kate kajing syak tak ti joka kade kambit si baar ha pon nyus teng i hak senong sning patarim ha ba o teu berjala la thombo ka kat ba kada mod bani ai pisa namak ju sim tia dukan o lai thu ru batang hadin ka tu ne por la don kilong kami ki blara no yu teu bro sning opos bana kaliang pulit kakam no yu hak jidon lang ni lam senong ki samlai kilong kami ba samhalang kate kilong kami kalau ujor no dak ijahar ha sning opos khanang ba kum kite jinja ken om ja shu nang ni sakmat nak mtar jing sangan kilong kami ba ki kon kan thai aw karen klap thai khobor na kaliang baru ki marwen ramba senong ka sning propabi ulo ong ba kum kini jinja kiri bumla setiap ban priang ki masalang baru ong ru ba kade kasian kumar kong hak history ba barjala unu ba takti persya kilong kami khasi barsim kabu tanamar ba sa pisa paghapan siyo siya tu berjala. Phone yang taga call bading kong la receive ya kata phone la karan temu ukur bagi hindi tengah ngamnang hindi te ngabu no kan taga phone dabu tu phone si phone tengah dom tengah lek itu hiyin dalek tamar yang syukura bat telam te u thap u kenjat u la kuraru yang te kum kide ke jingjang am ko akan ba u dekhar apa kasenong dikasih jongi ba ma u unwan ban thomber yang iki kethai kena tengi rongim smodan jing singa ngim smodan jing so song sok shu ma snong hari la jong itu u namar ba usan ai mar hadikan te nga da ka jingmut ka bahang ngamut ban siwe ka pisa jong u te mandala poi ha janiyeng jong u patrong ban yang te u la kurang yang te nakal yang dor ba snong bat hakju ko por parlo orang ba snong badan lang hangi ngilayo ya ka khobor bat kinadu kiseng balang no kiseng balang ba fer ngidon lang hagni ka pora ni klimat nadu ka KSU RBWF bat baro kiseng balang ki ba HYC bat baro ki baidon lang hangni ngilayo ya khobor banwan marmar banwan sakata ka jingja te henrei nakaliang jong babun kilong kibi kilalap ya kani ka jingja hadin balatip kilawan lam no ya uni u dekhar sa ka pulis opos te nakaliang jong i long kibi rengkat bat ki nong yalam snong lekat biseng balang hakani pon ni klimat ila dep aya ka FIR bat ni ka nakaliang ka pulis opos haka jing yalam jong i in charge jong ni hangni i sar shooting ila sim naka batinge ban lakum no ban register case ya uni udukhar ya persya ya ki kambaman ki jong u hapo snong khasi ki jongi kandeiro kasin ka banengkong hapo sning ba udukhar lani ubarjala om tang ba unjong ti ya u riurang ba jong kani ka snong be ke jongi henry ka ba songsi ka long ujrong ti ya ka long kami jong ka snong jongi te kata ngi da perem jur sana ka dor ba snong bat ka jingkar pat ka jong aru ya ka police department ba ka dei ban simkhya bat ka dei ban ai u da ba tenge ba kumuni u riuboman hapo ka snong jongi bat kan dei ro ka nuksai sa baro ki we ki dekhar ki ba songpo sa po snong jongi kim dei ban nut ban le kum ya kani ka kampo jat bat khamtam kan long ka jing song suk song sangan ya ki long kumi jongi bat ya ki kun samla jongi samla kan thei hapo kani ka snong jongi te nakaliang jonga ka kumrang ba snong bat baro girang ba snong bedan lang ni na po solang nang ba snong propo e ngi penrem jur bat ngi da solem sisa ya i long kumi jong ka snong jongi i balamat ya kani ka